Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka Voice of the People Party VPP State Youth Wing kalapin pau ke jing sngokya halor ke jing duna ki tiar sumar ha civil hospital Shillong hadien bakalayo apatiang ke jing ujo na ka wei ka long kami ka bla sha batha ban wan sa hau banai nai lar ban le ke MRI what happening ba ka dan kam ker ke ke jing sumar kumta ha ka khat saw trik unai tung arja arpan rio ka party ka let ban kindu yo Dr. AM Paswet Joint Director ka civil hospital Shillong ban pan jing pan shai halor ka te ke binta Habakren Chikilat Pathai Kubor u President ga BPP State Youth Wing uba marbot dekhar ulaong bakatay ka long kami ka let sa Civil Hospital Shillong banle MRI Henry lapentip deka bakanwan pat hau banai nailar wala ka don kam kirke ya ka tege jing sumar katkum ka jing yuthu jong u ka Joint Director ka lapin shai bakadaw ka day namar baka Civil Hospital ka dan tangaway ka MRI machine ban namar ka jing buon ki nong pang ki ba apan ne MRI kumta omla ban penur long kuloya baro uba marbur ulo ongru bakat ba ka sarkar ka jipin bana bakala penlut de ki phok lur tingka ha ka kwait ka khia henry haba phai ha ka rukam ai jing shakri ba kwang san kum ka MRI kidang bun ki jing dunai ki bakta pat ye ki nong pang hadin ba nakaliang ka jungi ngila yo ya ka phone call na UAE nong pang basa po mulai de bila simdawai sitai sapo pulu kawai na ki klinik jung UAE doktor wat nakata klinik kila refer pat ii hangtai po Ganesh Das lamoli hangtai wat hangtai pat kila pha senis po hospital ii nomor ini nompang dei bla stom de kat kum ka jing ya phone bat ngam nen ru ngi smutho i ba ilong i ba stom ha do tatan mar ba don uses ini nompang la la plot ba de nakaliang ka jungi ngila kli i nakai ka daw ba pipun yangi ti yathu yangi ba kajingpun kajungi yangi kalong ba habai wan hang ne possible hospital i hap pande yak ta ka MRI te iklam yo pande yak ta ka MRI namar ba ilai thu yangi iklam yo pande yak ta MRI namar ba yathu ba abun plat kita ki patient ki baham pande yak MRI ini nong pangpat besak formula i hap ap swa te ilai thu ingi ba ihapwan hadu ubanai ubafra hadu ka santrik Julai te habang isngap ini nompang sungthu ba ini nompang ila stomba te nakaliang ka jong ka ring impan sing hapan one wood senis sport civil hospital ban kundu ya kiniki doktor ki badon hang ni hapo civil hospital mo ini joint director bakai ka bastunat pat habang ni kundu ini joint director ngila kepan i bat ngila pan kecing pensai ni ba beli ba kata ka MRI ka slam ba hadu kata ta mo hable hadu taka absantrik benai Ogos kadawi kalong ba kani sebelum hospital kalau kadon tang kawai ka MRI mesti di itu ingi ba hakashi singi ki bale MRI kidon hadu komba khatsangut ai di gini ki patient ki hapan ini nongpang ibadai na formula i hap dei na kani kadaw i hapan ihap ban up hadu ba umrai Ogos di nakaliang jungi ngila kerpat ya i doktor ba smubha ban yarap lem ban ai no wood ya ini nopang rusak mulai nomor ba ila stom ha ti sung tonat pat nakaliang ki doktor kila ngap ya ka jingut jingnam ko jungi bat kila phawan no ini nopang la sai kasngi ban le ki blood test bat kin ai ya kata ka MRI ba in le kham sakhmat umdei shu ba kinbu hadu kataka absantrik jong ubnai Ogos tingi soban ai kublei ya ki doktor ki bala sngo pensngo ya ka jinge nakaliang jongi ya ka ba ini nongpang bersa mulai mo ila persngo hangi ti kai ka bang kwa nak kwa ban ong hakani ka por ka munta nakaliang ka state youth wing abang ya kren ban i doktor hang ni poru nomor menswa ngila ju follow up habidei bakani ka hospital hang ni mo habidei ki machine ki prepare kanu tulik idon hang ni abang ya budin biang ya kani kakam ka bentaru ngila ya keli ba hang ni hospital duna ba ki machine ki badon hang ni mo nadu ki MRI machine badon takawai de perkhat fi ki
anle tang ya ki out anle tang ki inpatient na anle tang ki outpatient lu kilong ki bobon ba du kata mo kani ka civil hospital ka badan hang ni po sarba ni po sar Shillong kahapan kata ya kani ka East Castle Shillong ni bro koi mo te khamtam ki bawan mat simdawai hang ni ru ki sungthu hi ki dei ki beduk mo ki dei ki bambit ki bambiang te na kaliang kejungi ngilayo ban pensngo ya ki jinge jong ki patba ki ba juwan ban sumar akan ka civil hospital bat na kaliang doktor ru ki lapan semua hangi ba bon ki machine dang tuna ba hang ne po civil hospital what everyday bat kini ki dialysis machine ru ki tang arteli aduk mentang de ngan itu ye ru wat ye kini ki ICU beds ki tang kumpa kat arteli ki beds Southly kidon ki beds jong kia CCU dengan semua ba kini ki doktor ni ki lapan semua ini ba kitang tuna pelan habi major ba kita ki jingdon jadi ki jintia apa di ICU yaitu doktor ini mana balada ki brio ki bawan sumar ni ki ba don kam Bandung ha ICU kim yo syu ban perlu apa ICU ki hapan refer lo syaki wei pat ki hospital kum ki private hospital tapi semua tu hi ya kibri jungi bon sumar ni kibri ki bajin jar kibri ki beduk ada kimio jeka hang ni kin let ban sumar sapo ki private hospital kin yo pesana ite kum itu ibri meneru kum itu inongpang ni pasal mulai ru ki paap hadu arsan trik August bane ke MRI ngasung tu ti inongpang ila stomba ti lada jai lada i klat menu ban bak kli menu ban kit kli atau ke sarkar dan kit habis dia makan ni dengan semua orang hani kapor pemerintah bana kalian ke state wing ke jungi ngidap dak jing smok khia mo habang i yak state government kabai pisa dak klur ya ka health department ndrei hang ni ka MRI machine tang kawai kita ki balik ya ka dialysis machine tu ka arteli kita ki jintia habis dia jintia ICU tang kumba sipau ka arteli ai tengah semua penong ba ka sarkar ka penlapmit habidai tang kita masa ndrei habidai ba kayak BM jong pat ba jong urit dia jong duk suk jungi kamsim khia tina kaliang jungi semua ban tentu ya ka government kadai ban pai khmat habidai ba ka health department kam dei ban penserwa ka ya ka pisah jong pat ba lani ka pisah mo ka ba ka yo napo ka central government kadai ban bay mo kadai ban pek kadai ban the penban hakiniki health sector hakiniki hospital ki repair di badan hang ni apo kajela kejungi khamtam ya kanika civil hospital ngai i ba kani ko sarkar hi ka jupur serwa ka te habide ba ka pisa ju ba mo tapun bun pelat ya kiniki kamtam sa mo kamtam sa ki repair hakinika jela kejungi dengan suban tentu kan ya ka sarkar jaka bakan pulut ka ya kanika pisa ju ba ki tamasa repair boleh film invest hakini ki health department teh mo kenang ba upat ba khamtam ki beduk ki besuk ki berjenjar mo let's say kin yo kan ya ka jimentoy lada ka sarkar ka penklan ya ki PSC ya ki CSC ka penklan ya ka civil hospital kan ka jimentoy ba ya ki beri kejungi ki badan hakani ka beri kejungi ni ting yo phone call menin miet mo long ki phone yang ai mama ju phone yang ai menin ulah phone ulah batai habis dia bat ka jingpang jing stom jong ita i persa jong i te ini inopang ru ide persa apo molai sta sport molai jong i te kadai hakini ki kendak sengi bai la sim dawai hang te apo kawai ni ki klinik jong dui doktor iba train te po ganesh das sang tai te hadian pat nang tai ba kila lapat ke jingpang ke jong i ma we don't need to usis ini nopang la telap pa kila refer ne sport civil hospital ke di hadir magiwan sini hable MRI hable atau block test dan rei imsim layo pandai di hadu ba ihapan up hadu ka next month hadu absan trik jong panai August te kani ti lada kani hi kapen perkhat ingi mo hadu next month pandai ya MRI kalau ke ba lesi kan bu jumah te nomor ini yang pangila stomang ani tu ipi dak telat ba di ni kadau ba nakaliang kejungi ngin sawan ban pendu ya ini joint director kan di por muta ya don lang di doktor bangas ko banai kulai ya ki doktor mo ki doktor ki smutu ki patai yang ni ya jing jong di hospital
Ndrei ka bakongsan pa kadai nak kalian kesorkar ke. Pada kesorkar ni kemudian ya kata ka jingsimpian nak kalian kejongka dengan dong isu kan. Ni mo. Mabidai bakani ngilai perkat ini nak kalian ka youth wing nomor ba haki sindam ladap ngilai wani kendu hang ni kibun kikis kibang ngilai ya kendu hang ni nomor ba bun ki nongpang ki jupun ki jupun smo ni yak jing jongki nadu ki bawan dialysis hang ni ru kim juyo nomor beli ba ki hap up teng ki machine ru ki long ki ba sneo mo hapan repair shwa hapan up shwa kum kani MRI ru kumne ki tho ba kani ka machine khat sangut sngi hapan le teng kani ka machine ka sange no mo ka thup no nomor beli la hari sngi teng ki le adu khat sangut dik hapan up tengi sung thu ba mensuari don ki doktor bo phang ngilawani penduk hang ne di ngila mentak sengit ngila penduk sini doktor ibu temah ni mentak join doktor. Dan kadang kadang ingin salit ban persko ya ka government kan habis dia begini sih ada orang pos tempat. Habatin pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya